Nga preso ba ya pi ki paralog ki bistunat man pa ya ka video ha ka channel. Paktin u goalkeeper ka Omonia u Francis Uzo ya u CR7Hadien ka jingphohsniew jong kala urlong. U Francis Uzo u laburom ya u CR7Hadien ba ka jingphohsniew jong kala urlong na kamta ka jingkwa ban yele kai kad bat u bat kumju ba kwa ban yele kai ha Old Trafford. Ha bakren Hadien balawai ka jingele kai Persya ya ka Manchester United ha Old Trafford ha ka Europa League u Francis Uzo ulaong ka jingphohsniew kawan urlong shisha yang ha ka bangala phoshniew la slemba na kamata banga kwa banyele kai hangne kumban chupen kan mau ha ka kalamit ha ka jingele kai u Francis Uzo ula tap ya ka bol chijai na u Cristiano Ronaldo Hadien ba ula kumbakla ban hol na kamata ban kenjat ya ka bol te parlok tang kini ki kubur ngin sekundu akwe pat ke video kublai shibun.